Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei phi baroh, kine ki long ki khubor mynta ka sngi. Ka tnat transport jong ka sorkar jylla bad ka tnat pyrsen mynha ka 11 tarik u bnai Jylliew ka la pynïaid ïa ka jingïamir jingmut kum ka jingpynkynmaw ïa ki nongñiah kali kamai kiba kynthup ïa ki taxi, ki maxi, ki sumo bad ki bus halor ka jingïarap bad kyrshan ïa ki briew kiba don jingduna ha ki dkhot met. Ïa katei ka program la pynlong ha u Soso Tham Auditorium, ha kaba ki driver baroh kiba wan shim bynta ban ai jingkren katkum ka jingshem jong ki ha kamai kajih man ka sngi. Kiba la don lang ha katei ka program ki long ka Kong B Warshong, ka Deputy Commissioner for Person with Disabilities Meghalaya. Shuh shuh katei ka jingïamir jingmut la pynsngew ba ki briew ba kiba don ha kawei pat ka jinglong ka jingim jong ki bad ka met kaba U Blei u la ai ka long kaba ki paidbah ki dei ban sngewthuh. In a way, all the vehicles, whatever the government or the private vehicles, has to provide for half a concession for the persons with disabilities. But at the same time, I would like to reiterate that a person with disability should have in possession concessions like these because of the awareness, non-awareness on the part of maybe like the vehicle associations or the drivers making a refusal to allow for the half the concessions to be given. Also, Use your hand. Hadien kane ka program ba kyrpang ba ka sorkar ka organize na bynta jong phi ki khynnah ki briew kiba don jing, sa da kawei ka, ha, hoi. Halo, ha, kane. Sngewkmen ba ngi la ïoh ban shim bynta ha kane ka program, khamtam ba sorkar ka la ai ki kynja awareness, ka la khot ïa ki briew, ïa ki drivers associations kum ki tnat kiba pher bapher na ka transport department ba kan ïoh ban pynlong ïa kine ki program. Namar lyngba ka jingpynlong ïa kane ka program ngi lah ba ngin kiew ba ngin imlang kumba imlang kiwei, bad khamtam ruh ïa ki driver taxi ba kin sngewthuh lem na ka bynta jong ngi, kumba la ong mynne ba kin kyntiew lem ïa ngi bad ba kin shim ïa ngi ha ka dor kaba shiteng lada ngi leit sha kino kino ki jingdonkam jong ngi, ym kum ïa kiwei pat kiba biang ka dkhot met. Bad ha bus ruh kumba don kita ki artylli ki seat na ka bynta ka jong ngi. Te nga kyrmen ba ki driver bad ki bus conductors ruh kin sngewthuh ïa kata bad ngin ïoh ban pyndonkam ïa kita ki seat artylli ba ngi dei ban ïoh haba ngi leit sha kino kino ki jingdonkam ki jong ngi. Phi ju shim jingeh na ha ki por mynshuwa ba phi kiew kali lehse phi ap kali? Ïa kata ngi shem jingeh ba ha ki por ba ngi kiew kali namar teng teng ki don ki drivers kim treh ban kyntiew ïa ngi namar ki kwah ban thep kham bun ki passengers. Bad kawei ruh ngi jynjar ban kem kali namar kawei ruh ngim ithuh ïa kano ka local taxi, ngim ithuh bad ka dei kali private, ngi hap ban shu kylli teng teng, ngi hap ban shu phah beit ïa kiwei. Kat haduh mynta ka ban kem kali ngi phah beit ïa kiwei. Tang lada dei ka bus ngi la ïohsngew ïa ka jingpyrta te ngi lah ban kiew. Hynrei pat ki don pat ki bus ki bym treh ban kyntiew namar ba ki thait ïoh duh ïa kitei ki passenger namar ba ki tip ba ïa ngi ïoh lehse ngi ai shiteng dor na ngin donkam ban siew bai kali, ïoh lehse ki pyrkhat ba ngin treh. Bad kawei ruh namar ba ngi don jingduna kim treh ban kyntiew. Hynrei mynta pat ha kine ki shisnem ar snem kiba ngi la sdang ban mih, kum ine iwei i leit die jaiñ sha ïew, ma nga ruh nga leit die jaiñ sha ïew, ki bun ki na pdeng jong ngi kiba don khot met kiba leit die jingdie, kiba leit sha kiwei kiwei ki kam kiba bylla ki la ïohi ba ngi mih ngi ïaid tang shu ïohsngew ïa ki jingdonkam jong ngi kiba ngi khot ïa ki. Kum ka bus ka la pynkiew ïa ngi, ki la kyntiew, kum ki driver taxi tang shu don ba pynap kali ngi ki la shim. Te ïa kata ka la kham duna ïa kata ka jingeh ba ngi shem namar kawei ruh ka program ngi la pynlong na ki por sha ki por shaphang kane ka accessibility of transportation. Thank you. Kumba la pynpaw da u President, la pynpaw ba ïa ki paralok driver ki jong ngi ba ngim dei ban kynduh haba ngi ïohi ïa ki paralok ki jong ngi ba don ki jingduna ïa ki khot met. Ngi dei ban kynduh ïa katei ka bai. Nga kyrpad ïa phi ki paralok driver ba phin kyntiew ïa kine ki paralok ki jong ngi. Wat sheptieng ïa ki police namar ki police ki sngewthuh ba phi leh ïa ka kam kaba bha. Wat la katta khyndiat ïa ka traffic jam, lehse ki police ki lah ban hla ïa phi, hynrei haba phi ïohi pat ba phi leh bha ïa ki para briew, ki ruh khlem pep kin burom ïa phi. Last but not least, I truly anticipated your kind presence today would make this program a grand success. Accessible transportation for persons with disabilities. With these few words, I would like Ri, ka Synjuk ki Nongñiah Taxi ka Lai San bad Khapsar, Shri P U Roy. I can address in my Khasi language. Te kane ka ai khublei yes no na ka bynta jong ngi iwei iwei ki nongñiah hangne. Ba ngi ka shong. There is a challenge jong ngi. Kata ka dei kaba ngi ban bud ban snoh kti bad kine. Ba kaba ngi ban shim ka sngewbha ba ngi ïoh, ba ngi snoh kti, ba ngi kdew kti jong ngi. Ngi bud. Tang ne haba nga shah kiew kawei ka jong ngi, ba bud ka jong ngi, ba kiew ka jong ngi. Ïa ngi i paralok mo, ba na ka jong ngi, ba ngi. Nga kiew ka kane ka shong. Te nga burom, ka ba te ne ba ïa kane ka shong. Te nga ïoh ïa ngi ki shnong mo, ïoh nga trei, ïoh mo trei, ko ka ne ko trei ka special. Nga sngewsih ki kum ki ïoh ïa nga trei. Nga ïoh ki, ba nga ïoh ki, nga ba house, i julan ki, i kom, i julan ki ne tu. Ba nga ïoh ki trei, i tu ne trei, ha, ba nga ïoh ki ba ne. Department sorkar. Ba ngi sngewsih kum kine ki briew, ki don ki sngewbha na ka bynta, na ka bynta ka ïing ka sem. Ka disability ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Ka disability ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka dei kaei?